Ki khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Ka jingïeit ka long shisha ka dawai ban pynkhlaiñ ïa ka met u briew, bad ka long ruh shi bynta ban tei ïa ka ïing ka sem kaba skhem, lada dei ha ka jinglong ba kynja mynsiem ne ha kynja doh ruh. Kane ka jingïeit ka dei ka nuksa kaba bha ïa kawei ka longïing, ha kaba ki shi kurim ki la ïatreilang ïa kawei ka kam ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem da kaba rep syntiew. Kine ki shi kurim ki long u Bah Galdinal Marbaniang bad ka Kong Balansi Sohlang, kiba shong ba sah ha Mawreng, kaba hap ha Mawphlang Block, East Khasi Hills District, kiba la sdang ban rep syntiew ha katei hi ka shnong naduh u snem 2010, kaba la long shisha ka lad kamai jakpoh ka jong ki ban pyndap ïa ka ïing ka sem bad ban ai kam ai jam ïa ki samla hapoh kane ka shnong. Namar kane ka jingkhangdam kaba la ïaid mynta la shi bnai shiteng, ka la don shisha ka jingktah ïa kine ki shi kurim, namar kim lah shuh ban pynïaid ïew ïa ki syntiew sha Shillong bad kumjuh ruh shabar ka district, namar ka jingpyrkhing ka sorkar ban ym pat shah ïa ki briew ban ïarung ïamih na ka bynta ban ïakhun pyrshah ïa kane ka khlam coronavirus. Nga nga dei Bah Galdinal Marbaniang, ba shong ba sah hangne ha Mawreng. Te ïa kane ka nursery ngi ai kyrteng B Sohlang Nursery, Mawreng. Ka don ka jingeh naduh ba ka sorkar ba pynbna ïa kane ka jingkhangdam. Te ngi kum ki nongrep te ngi sngew shem jingeh namar ba ngi ïatrei ngi ïaktah, te ka ïew ka hat kam don. Te long ngi shem jingeh, ngi shem kawei ruh ba ngi sngew ba ka long ka jingduhnong namar ba ka ïew ka hat kam don. Te kine ki syntiew ba ngi thung ba ngi trei man ka sngi, ki don kine kiba permanent, te ki dang long haduh mynta. Ki don kito ki seasonal plant pat, ngi la hap shu ïa bret noh kumto, ïa phylliew biang sha sboh shisien namar bym don ka ïew ka hat. Te ngi long ngi kynduh jingeh, khamtam ngi ba ïarep syntiew, ngi hap buh ki nongtrei, ngi hap ïatrei man ka sngi. Te lada ym trei ruh ym long, te ngi hap ïatrei. Te ïa khamtam ngi kynduh shibun ki jingeh namar ba tang ïa lade baroh arngut shi lok ruh ngim ïa lah ban trei, te ngi hap ïa don kine ba ïatrei lang baroh arngut. Te ïa kine ruh kum ha kane ka por ngi shem jingeh, lada ngi pynsangeh noh ïa ki ba kin trei ruh ngi sngewsynei hi bapli shano kin leit bylla tang mynta ha por lockdown. Te ngi shu kyrmen ba kane ka lockdown ba ka sorkar ba kan plie noh sa shisien. Te ngi la sngew ba ong ba kan pyllait noh hateng hateng ban die jingdie ki ïew ki hat kine kitai. Te ngi da pule ngi la ïohsngew da kylli jingtip bha pat dei tang ïa ki marbam mardih bad ki hardware hateng hateng. Te ka mut kane ka mar jong ngi imat ka long kam shah kein ban die. Te hangta ngi sngewduh mynsiem biang sa shisien. Te mynta kiwei kiwei ki la ïoh ban plie hateng hateng, te ki la kham pher. Ngi pat haduh mynta ïa ngi ym pat ïa shah. Ka mut ka kam jong ngi ka long beit tang ban shu trei. Tad ynda la kan plie noh full lockdown te trai. Nga tip ka sorkar ka pynbeit da kumno ruh shaphang kata long ngim tip. Ïa kane ka jingsdang ba ngi thung syntiew hangne la slem. Mynshuwa pat ngi dang shu trei bad kiwei kiwei ki kam, ngi dang bylla long ngi dang thung tang khyndiat kumto kein. Shna i sem ki barit. Te mynta naduh 2010 ngim trei shuh da kiwei kiwei ki kam. Te ngi la shu im beit tang hangne kein. Ngi la shu ap bam beit nangne naduh ki khun ki kti, ki ïing ki sem, baroh khoit jingdonkam ngi la shu ïa ap beit tang nangne kein. Ym don shuh da kiwei ki kam, ym don lad shuh hi ruh. Te mynta ban sdang kam thymmai biang ruh ngim sngewnang shuh hi ruh kein. Ïa kane ka jinghikai ban thung syntiew te long ba kane ki area naduh Mawkriah kumto ki ïa thung syntiew. Te nga te ngam dei nongthung syntiew naduh mynshuwa. Te ma nga poi ha ka shnong ba ki ïeit syntiew bha. Te suki suki ka ngam lang kein kata ka jingïeit syntiew. Te ngi pyrshang. Te ka don ruh nga leh pyrshang hi ban hikai katto katne sha ki private nursery kumto ba kumno ba ngin thung, kumno ba ngin ot, kumno ba ngin multiply ban kalom ïa kumto. Te ngi wad lad, ngi wad lynti. Ban ïoh training full te ngim ïoh, tang ba ngi long ngi la leit ngi leit i private nursery. Hangne te la bun jait hangne ngi thung ïa kine ki hydrangea ngi thung, ki azalea ngi thung, kine ki indoor plant ngi thung hi, kine ki sla, kine ki coral bell, kine ki kumquat, ki bun, ki la bun jait ha. Ïa kine ki syntiew kiba mih na jylla te ym don. Tang ba shu long kumta kein, ngi la ïoh symbai na sharum na shaneng. Te ngi lah ban, ki don kiba im bad tlang baliur, ki lah ban shah ha ka khriat ha ka lyer, kumba ka khriat shane. Te ngi lah, ngi long, ngi dang pynroi kumtu kein. Ngi dang pynroi pynroi. Hynrei ba ïoh beit na shane te tharai ym don phi. Kum kine ki Asilia kine ruh ki wan naduh Sikkim na Kalimpong shatai. Ngi shait wan kit na shatai. Na ka liang ka sorkar te nga ngam pat ïoh mad jingïarap re namar ba nga kwah ïa naduh ba sdang nga sdang ïa barit te nga sdang pynkiew khyndiat khyndiat kein. Te ka por ruh ngi ki nongtrei ka shem jingeh lada ngin leit sha sorkar mynta lashai lashisngi. Hynrei ngi trei shitom hi beit. Baroh ngi trei shitom hi beit. Long ngam ïeng beit ïa ka jait la jong kein, ngan leit wad jingïarap sharum shaneng te ym pat ju leit. Ki ai ruh ngam tip ba kim ai ruh ngam tip, ym pat ju leit. Te ka jingdie te ka long la ka ïew ka ïew. Ki don ki sngi kum ka u syntiew mar u don la ka aïom. Ha ki don ki por ha kitu ki aïom ba ki briew ki ïa kwah. Ki briew ha ki por ki ïa kwah ka dei kum por tlang ngin lah ban ong. Ki dei ki la kine ki syntiew lyiur ki bun ki la jlop lut. Te ki kwah ban thung kum ha kitu ki por ke te ngi khlaiñ ban die. Ka don ba ngi die kumto, don ngi die 100, 200 tynrai. Byrti ïa kine ki plastik lei don ba ngi die 500, teng teng 1000 plastik ruh ngi dang die, katkum ka ïew. Ka don ka por teng teng ba ïa leit ïew kylleng kylleng ruh ïa rah tu. Haduh ban da batai fix te long ngim da buh jingkheiñ than. Ka dor te hangne starting kiba rit ki seasonal plant te dei 30, 25, 30. Kumta hi plastik. Te ki don pat kine kiba ïa nga die ki permanent pat 100 shi plastik. Ki don ba 200, 300, ba 500, ba 1000 ki don hi. La ki jong ki jong katkum ka jinglong utu u jingthung. Syntiew te ngan da ong uba riewspah ne uba duk, uba ïeit syntiew dei, uba duk kumno ïa thied beit. Teng teng da leit kai ïing paralok kumte te uba ïa duk. Te um da dei eh kein kitu ba duk ta sam namar duk te ka mut ka label. Hynrei duk ta sam bad ka don wei ar kein. Ïa une te haba ki ïeit syntiew ki ïa thied hei bad riewspah bad duk. Te kiba na ei ki briew kiba wan thied ïa u syntiew jong phi, kiba kam ïaid ïew bha u syntiew jong phi, te kiba na ei, ha ei phi die? Te ki paralok kiba ïa wan snoh kti lang ba ïa thied ntu ban ïa kyrshan lam te ima la ïa bun. Kylleng sawdong ba na Bhoi ruh ki la ïa poi hi. Na Bhoi, Jowai, Nongstoiñ ki la ïa poi, na Shillong ruh ki ïa wan. Ki wan thied hi nangne? Ki wan thied hi. Kham bun te kham bun na Shillong hi. Ïa kata te namar mynta katba ka dang lockdown ka ngi hap ïa trei hi. Tang ba ïa ka jingpyntyllun namar kane ngim lah ban batai. Teng teng mynta ngi ong ngi la kut lad ïoh lehse namar ba U Blei ba ka plan jong U Blei ba stad ïa ngi ki briew. La ka jong ka jong ba kin im ki briew. Te ngi dei ban phai sha U Blei u tip ba un bteng lynti. Nga shu kynmaw ba ong ba nga shu mutdur kine ki sim ki doh kiba don kim ju ïathung kim ju ïateng. Hynrei ki ïoh la ka bam man ka sngi. Te ngi ruh ngi pyrkhat kumta ba ka jingpynïaid U Blei u stad ngi ïoh hi la ka bam. Te kumno ngin pyntyllun leh ka lashai ka ban sa wan shadien ngim nang ban batai. Te ba ngi ïa shah ha kane ka lockdown katba ka sorkar ka nang bteng kane lockdown ngi shu ïa shah ngi ïa trei beit kumne. Ïa kaba lashai lashai ngim lah ban batai kein. Te ba ka long ka la kham shem jingeh pat kein khyndiat ba la khang ngi la long ngi la duh nong. Ha jaka ba ngin thung ngin buh briew kumba ong noh ngi shait thung syntiew teng teng bad cutting flower bad kine ki syntiew long ka la bun kein cutting ruh ar ngut lai ngut. Shatai sha sem artylli kitu ki long ka la bun nongtrei. Te ngim lah shuh kein ban buh kumjuh kumba ngi ki don ki nongtrei. Te ka mut ka la minus kein ïa ngi. Naduh ka por kaba, naduh i mei hi ba ngi ïa thung syntiew. Te long mynshuwa ka por ba dang don i mei pat te long dei ba long ngi thung haduh katne te. Ngi shu thung kumtu katto katne ta u ba tam pat de nangtu ha kata ka por pat de ba dang don i mei jong ngi te. Kam pat da ïaid bha te katne katne ka rukom ban ïa die ki syntiew. Te ngi shu ïa die kumtu kein malu mala malu mala kumtu ngi shu ïa pynkha na kitu kiba don. Te ngi shu ïa da ki la don kumtu lai khiew saw khiew kumtu te ngi sa ïa die noh. Mynta long ngim pat da ïa rep te haduh ba ngin da ong ba ngin da bam ja nangtu. Te ka kam rep syntiew te long ka la long tynrai hi naduh mynshuwa hi kein. Ha ka por ba ïa. Ban ni, ban ni. Ju i mei hi. Te la kynduh bad i bah ruh phi lah? Hooid. Ha ka por ba nga ïa kynduh bad i bah ba long ngi lah ïa thung syntiew bad hi kan. Te ha ka por ba i wan ine pat de te long ngi long ngim pat da ïa katta katta than hi. Dang don bad kiwei kiwei ki jingbylla ïa i tu. Te nangtu pat de te ngi ïohi ba ka kam ka i don ka jingkyrmen te ngi leh noh hi da kane ka kam kan. Te mynta la da ki phew snem hi ba la leit te ngi la shu pynmiat por hi, ngim don kam shuh da kawei kawei pat de. Ngi la shu ïa trei beit da kane ka kam. Kyrteng jong nga i, nga kyrteng i Balansi Sohlang. Nga sah ha Mawreng. Mawreng. Khun lai ngut. Em, ki khun te ki dang leit skul. Ki dang ïarit, ki khun ki dang ïaleit skul lut. Oh, nga shait leit shong hi. Nga shait leit shong hi baroh katto ki snem te tang mynta kine khyndiat snem, ar snem ei ei mynta ba ngam ïoh por shuh ban shong ba ki la ïa bun kam ki khun ha ka pule ei ei. Te nga la shu bud noh da ki nongbylla te. Hooid, ni mynta kane ka lockdown kumne te ka jingeh te ka long ngi shem jingeh hi shibun kan phi mo. Ba da dei ki mar ki bym dei ki mar bam te kumne ki mar kiba ngi rep ma ngi te long ïa mynta shipor lei ngim ïoh shuh ban die. Te long ka shem shitom kan ïa ngi hynrei ngim lah mo ban leh ei ei pat de haba ka wan kum kane ka por kum kane ka jinglong jong ka pyrthei kumne. Te ngi la sngew long, ngi la sngew duh nong haduh katta katta hi, ngi la sngew duh jingmyntoi haduh katta katta hi, namar ba ngi lei naduh i barit haduh ba heh ka mut ngi la hap ban shu pyndonkam beit nangne te, naduh ka bam ka dih, ki bai skul khun nadong shadong hi. Te sa ka bai ngi hap siew sa ki bai nongtrei ei. Te ka mut nangne beit. Te mynta haba ka long kumne pat te long ngi la sngew shem jynjar hi kan. Ki nongtrei te ki dei ba man la ka sngi beit ba ngi trei kumto san ngut hynriew ngut. Mynta ruh ngam pat pynsangeh hi kan ïa ki namar ba kane ka jing lockdown ka extend kumne na kawei ka taïew sha kawei taïew te ym sngewsynei hi kan phi mo ban ong ïa ki. Artat ba ki la shu im beit nangne te ngin shu ong sangeh noh ïa ki ruh shaei kin leit bylla. Te long ma ki ruh ki sngew shem jingeh hi kan, ki ong ngi ngin da phim ai kam shuh phi ruh ngin leit trei thymmai shawei ruh. Ka shem jingeh hi kan. Te ngi shu kyrmen hi ïa kata lada ba ka sorkar ka la i biang i bit ban pyllait ïa kane te ngin sa long dang i la ïoh ban die ei ei kine te mo. Ngin sa nang ban ïa continue ïa ka kam. Te nga kyrpad mo ïa ki paralok lane ki baroh kiba ïa donkam ïa kine ki syntiew kiba phi la ïohi hangne ba ki don kumne. Te kin sngewbha mo ban ïa phone ha une u number phone. Ki don ar tylli ki number phone. Uwei u number uba sdang 88374708281. Bad uwei 903833661291. Te kiba ïa donkam ïa kine ki syntiew ki dong ki indoor lane ki outdoor lane ki seasonal, long ki lah ban ïoh nangne wat ki cutting ruh. Te kin sngewbha ban sa phone ha une u number phone. Ka jingkyrpad jong nga ïa ka sorkar, ngi ki nongrep long ba ka sorkar ba kan phai khmat lang ïa ngi ki nongrep syntiew kan. Lada ki don kino kino ki jingïarap, ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan phai khmat lang ïa ngi, kan ym ibeiñ kan ïa ngi ki nongrep syntiew. Ym tang ïa nga, ïa ngi ki nongrep syntiew ba kan phai khmat lang kan. Ba da kino ki lad ba kan thaw ba ngin ïoh jingïarap, ngin ïoh kyrshan, ngin ïoh ban bteng biang ïa la jong ka kam te. Te ngi ïoh bteng biang ïa la jong ka kam, ki khun ki kti mynta ki nang pule, ki nang ta ki nang ïa donkam ka jingïarap. Te ka sorkar ka jingkyrpad jur ka long ba kan phai lang ïa ngi ki nongrep syntiew.